Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, Kalawe jong jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pibaro penampi yang Batesi TV ni bilang subhai pi Syekh Khubor hakimat kiman. Nikong ning syabe ni paswa Syekh Khubor nak Kylleng kibenta jong katsala. Kidukhat ka khun kentai Nyadrop Association haka khatsan Tarik Lber aza apusan kila ajing arab daki marbam but kendiat kensai ke song pisa. Yeki khun swet balari but sumar daki reunion sister ha Fernando Transit Shelter Home kabaran hamaulai maudat bagi Pata Kylleng ya kabala penya daka jinga selong Missionary Sisters of Mary Help of Christians. Hinyangut kimender Bangladesh kila syakem haki shipai BSF kat ba kidang temu banwan rung tu syapo uput usam jong kari India lingba ka khaput jong ka East Khasi Hills ka East Janta Hills but ka South Garo Hills District ka Jylla Meghalaya. Lingba ka jingyo jingtem na kitanat sentian ki shipai BSF jong ka 172 Battalion kila pelong ka jingpen up shrip ha khaput jong ka East Janta Hills ha ka ba kila yoban kem ya sawngut kimender Bangladeshi. Haka jingpen up shrip deki shipai BSF jongka 22 Battalion kila yok kem ya laingut ki mender Bangladeshi haka put ka South Garo Hills kat ba kidak wan rung bian chapo uput usam jongka ri India da ka jingtmu ban warwat kam ban kring ki brio ki bakwa ban yo ya ka koi ka khia haka bor met bor phat da ka bakilan met man la ka sngi uba perkhat lang khongwer ulapli ya ka jakara mauser kabala tip kom ka Muscle Matters Gym kabadon ha kenjer building ha yaudak laban marprsha bar ka yengmani jong ka balang Presbyterian kara juwai ha ka khat Tarik Lber aza pusan kala sakhi ya ka jingstang ya ka kabai muknur hapo ka jingalam jong doloi uba puramon kenjing rengkat ka jingsenran lang da upator uba reman nartiang ulangdo kisangot kumcu ki wahe wasan kara juwai Kakasi Jaintia Conference of Seventh-day Adventist Church haka jingrakhi ya ka Global Youth Day lani ka sgi kerpang jong ki samla satla ka Pyrthei. Kala pelong ya ka Blood Donation Camp haka sgi sajan ka khatsan Tarik Lber aza apusan. Haka ni sgi kumba shispangut ki kun samla jong ni ka balang na Kylleng ki jaka kilawan banishim benta shirham. Da ka ba IA ya ka snam na ka benta kitu ki berankam. Ya ka ni program na pelong ha Brookside Adventist Secondary School. Kalau jong he shipai jong ka Assam Regiment Center Happy Valley ubapat ya ka Kerdan Colonel. Kalau ujor da ka ijahar shiki pulit jong ka Madandating Police Station, persya ya shipai uba kham he ya ulok jong ka kata ubadan ha ka Kerdan Brigadier ubabat kum commandant jong ka Assam Regiment Center Happy Valley. Ka third Professor Barrister Pakem Memorial Sports Meet arhaja apusan. Kabadai ka jing penyelek kai sports ka batang shismi bala pelong da ka Khasi Students Union RIST USTM unit kalalong haka khatsal Tarik Lber aza apusan ha University of Science and Technology Meghalaya. Haka ni ka jingaleka sports bala pelong thing tangna ka benta ki samla puli khasi ki badan hapo kalama jong kai KSU RIST USTM unit. Lai shimmenta pura da ki samla puli khasi haka jingako ba phera. Kini pa kilong ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Haka sin ka benengkong khandai gut ki samla na Tripura kila yo yakakam kum kinong sumarnong pang hajapan hakaba ka tulop jongki kalong palat yaka shilak tingka shibenai laingut kila dat ban join ban riungut pat kin salit hadu ubnai naitu nalo kata lakmi lenti basa ndru phongut ki kertong kin yo yakikam ki ba kum kini hajapan house name ubanwan hapo ka state skill development scheme ha Telangana Bhadari Kothagudem district kidan ndru phongut ki moyes bakanthum ya khan rungut ki kinthei ki bala pendam waj haki pulin ki he sarkar ki lait ho ba kila ino yaki tiaryale hadien bakila tep yaki scheme joka sarkar ban ajing arab bat ban penbha kani kalong hadien kajing IT lut yakum kini hakini kita yau ki baladam Havadodara ka Special Operation Group kala yo ban kurup yaki dawai jerho ka babian ka basongdor sunpoint nya pupralak tingka bat kem ya armut kirunar ha ka tiga jingkhandra kala lap hadu 8000 sanspa nya photili ki bilor ka dawai kodin la register ya ka FIR katkum ka an NDPS Upapu Yadav lakantha ya ka Sarkar Bihar hadin ka jingsha penyam jong u ASI Santosh Kumar Singh hamanjar ha ka baula ong ka jinglong jiman jong ka Bihar kala khamsni uban ya ka Syria
Using ula sya thombor katba udang persang mantek lakam ya ka jinga syok kinang buat bat hadin kata ula klat no na ka jing mensau jong u. Uyada flakeno ya ka jing bam sam bat ka jing bambiang ka jing pentrikam an na ka benta ka jing kiu jongki kamrunar ha ka ni ka Jylla. Chief Election Commissioner nya kendo yaki obsar ha ka khat pratil Lber ban ya kren. Halo ka jing penyaso yaki ID card jongki nong tap vote padu adhar ban weng yaki jing halo ka jing don jongki nong tap vote thong. Labthai yaki sengsan Pyrthei bagi nyasam yaki jing jing mut jongki hapo ka lai potrik wiayong ban penbha ya ka rukam jin nong mi khaman. Prangut kibri kala mensau kuntub ya weu kena hadien baka suloi kala siat bakla ha ka jing dai on tap riu ha Ali Rajpur Madhya Pradesh. Kani ka jingja kala ja kum shibenta jong ka rukam tap riu tenrai. Ki pulut kala ujuan mukadama persya ya utiu sarpanch nong but don ru ki ba mensau ki badan hapre ka jing shitam ka bajur bha. Uwe no yalam ka BJP ya bala tip kerteng kum Usrinda Jawahar ula syaksiat yap ha Sonipat ha Haryana halor ka jinga ka jaka. Unong syakeno umanu la syakem hadin ketiga jingja but nakaliang jo ki pulut kidang tokit ya ketiga kam. Kipulit jong ka Delhi traffic la dan kuna ya 6000 arspa khat langut kibriu ki menyak kali haka jingbuat haka por rakhi huli kila penshitam ru ya 4000 lai spa nyopun riungut kinongnya arshaka namar bak kim deng helmet bat kila pengan sanspa nyopulai tiliki kuna ya ki basong langut haki arshaka barok kidon 9000 arspa lai potili ki jingpen khen an ya kali haka tigasengi kini pakilong Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Umak karni lobam semai kum menteri rang badu bathamai jong ka Canada haka jaka jong Justin Trudeau. Ukarni ude economist but ude ulat barim jong ka Bank of Canada. Mentau nya kendo ya ka jing ban penbha ya ka jing dei ka balas new hapdeng ka US bat ka Canada. Uthmu ban pinkala thamai ya ka kunhun menteri jong u ban pinklan ya ka jing dei bat kiri Europe. Donald Trump uloong baula kerpat ya Presiden ke Rusia Vladimir Putin ban pelan ya ka jingim joki hajar ngut ki sipai ka Ukraine ki bala syakir saudong ha ki sipai jong ka Rusia. Trump ula kedau ba ya ka ni ka jing kerpat la pensngau ha ka por ba u Ukraine phone ba Putin. Ha ka ba kala ya Ukraine ru ban penkut no ya ka thma ka barang ya chakman. Ha ka juga por par ka Ukraine kala kentaj ba ki sipai jong ka ki sakut ha ka tankers. Ke India kala khot ya ka jingale ka ba kham jeliu persya ya ka jingshun ka bathau ya barok kinyam am tangi ka tu kan ni unong mikmat jong ke India shaka UN upi harish ula banjur ya ka jingdan kam banyada ya ki jaka mani blai ban pentikena baki brio ki badan ha barok ki jinget kin yo ya ka juk ka buram ula kentu yaki bakin kentiu ya ka jingat teli bat ban kiar na ka jingsha leben ha ka puli puthi bat ha ki policy trekam. Ketenak ka koi kekia jong ka Lebanon bat ka UNICEF kila sedang ye ke program banyaram ye kena ki basyakta ha ka thama. Kani ka jingtmu kan ajing sumar bat jingkershan ha ka koi kekia ha ka bor perkhat sheki laispa ngut ki kena ki badan kam jingaram. Ki he sarkar jong ka Lebanon ki ong ba kani ka program ka long ka bakong san bha banyaram ye kini ki kena bantai pat ya ka lawai ka jongki. Mitrang ba jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula ujor sheki pulit persya ya unadaf agraman. Ubadai he barem jong katran yadari. Unetayanhu ula keno bau agraman ula persang ban berngem ban blackmail ya hadian bau agraman ula maham bau penpau pat ba ye ki jingtim lada mentrang ba du ule bian. Mentaki pulit kidang tokit ya kenika kam. Ka UN ko ong ban 20,000 ton ki marbam ki balatmu na ka benta ka Gaza kidang ab ban penpoi namar ki jingkhang ye kila jingaram ka bakhat arsingi. Kanika jingbam kala ban kershan ya palat 10 million got kibriu hadu lai banai ka UN kala maham ru ya ka jingkiu jong ka jingkan an bat ka jingsha pen kendria jaka ha West Bank harengkat ka jingdan kam kerki ya ka umpnyang ka oksigen bat ki generator ha ki hospital ha Gaza ka US kala itu bagi don lai spa iwengun ki bala yo ka jingpang nyang persen haus nam arja persen ha ka ba ki don san phongwon ki bala sha sumar ha ki jaka sumar bat arngut ki layam. Ka Texas, ka day ka babun ki bayo ya ka tega chimpang. Ha ka baki don aspa san pukandai ngon hadu mentakasngi. Ki he ka koi ka kia kamtam. Kila maham ba ka jingpang kala ban sapriang shu bat la jingmun ban IT ka kum ka jingada ka babahatam. Ki menteri kambari jong ka G7 kila therting ya ki kam jong ka China ha Indo-Pacific kamtam ha South China Sea. Da ka baong ba kilong ki bama ba ki balik don bor. Kila penpauru ya ka jing sokia halo ka jingroy jong ka bor shipai bat ka jing penmi nuclear jong ka China.
Ka G7 kala pedang sengobha ya ke jing persang ban yo ya ke jing sangi atma ha Ukraine bat kala maham ru ya ke Russia bahkan penjari shushu ya ke jing te kendon lada ka jing Ukraine ya sub kam urlong. Ke aryong jud kala lingshop hakithan shatei jong ka Mozambique hakaba khatsang ut kibri kala yam bat kala kata ya palat shilak ngut kinong shong shnong. Diki hajar tali ki yeng kala syak penjulor ki skul bat ki hospital kala syakta bat ki surok kala syak penjon. Ka sarkar kala bu iki jaka reconsuel bat kadang ajing ban kitiar bat ki jingkershan ya ki patba ki basyakta. Ka Zimbabwe kala itu bagi dan shispa arpu sangwat ki bala yo ya ka jingpang kolera na du benai nai wing. Hakaba khatsan ngut kila yap bat palat ndrus pa ngut ki ba suba dan jingpang. Kani ka jingpang klam kadai ka bakta khamtam ye ki nong ti dawyong ha Mashonaland Central Province. Umentri ka kot ka kia uloong ba ka jingdon ki dawai tika kala duna bat don kami ki bat ki caka penkhut ki ba khambha ban te lakam ya ka jing sapriang jong kani ka jingpang. Presiden jong ka Amerika Donald Trump uloong bawla pentikna ba ka Washington kan long ka bala penkhut shwa ka jingwan jong umentrang ba du kari Narendra Modi. Ukwa ba kinong yalam Pyrthei kin yoi ya kanong ba ka ba khut bar ka ba itenan klem ki yengjan ki jingthop penjabo haki kinro ni ki thliu kis ar. Utramula ya ro ya ka meya halo ka jing persang jong ka bat pen bha ya kanong ba. Katukat ni teliki bank ka Yemen Hasana kila penkria iki jaka terikam jongki Syaiden kenang manlan na ka jing penjari kendon jong ka US ya ka kenhun huthi. Ka Central Bank jong ka Yemen kala pedang sengobha ya ka ni ka jingle bat kala kular ban kershan ban pentikna ya ka jing Shakri Bank ka bayat be yarinti na ka bentaki nong shoshnong. Kibriyo ka Sin Pakistan kila pelong ya ka jing ki persha ya ka jing te ya ki nur hakwa Indus da ka badawa ban island ya ka pakan tun. Kinong ya ki kiting ba kini ki project kin kata ya ka rep karyang kin manra ya ka jing duna bat kin pensni ru ya ka maryang. Presiden ka South Africa wala penpau ya ka jing songkia halo ka jing syabe no jong unong mikmat jong ka sha US Ibrahim Rasul hadin bawla kentho yo Presiden jong ka Amerika Donald Trump. Pada pedang kini ke South Africa kadang ya beteng ban penne ya ka jinga day ka babahabat ke US. Hanong ba sio la pelong ya ka jinga lang ka bahe ki ba Krishan bat persha ya ka jing sha weng shuki jong president jong ka South Korea Yoon Suk Yeol. Hashwa jong ka ra jong ka ying bishar ka bansawan. Deki hajar ngot kila yalum haki jaka ba per jong ka nong ba. Haka ba ki pulet kila pentikna ya ka jing shngan ki jing yada. Deki tu kilang ki Khubor hakimat kimat mentasi. Kuble.